Ki paidbah kynthup ki nongïalam ki seng bhalang na ka CoMSO mynta ka janmiet ha Motphran ki la thang ingkhong ïa ki tyngshop u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, u Myntri Kam Pohïing u Amit Shah, u Lat ka Jylla u Tathagata Roy bad ka Agatha Sangma. Ka jingthang ka long ban pynrem jur ïa ki kiba la wanrah da ka Citizenship Amendment Bill khlem da pyllait ïa ka jylla. Ki la dawa ba dei ban ai da ka Inner Line Permit ha Meghalaya ban teh lakam ïa ka jingwan ki briew nabar. Kane ka jingthang ïa ki tyngshop ka long hadien ba la kut ka jingïakhih ba shisngi ka North East Student Organisation NESO ha ka dong mihngi mynta ka sngi. Ha nongbah Shillong ki la don ki kali ha ki thaiñ Laban kiba la shah pynpait ïit, ka jingkhang maw ha ki surok, ka jingthang ïa ki kali, ki tayar kali, ka jingïakhih ka NESO ka la pynkynjah jar jar ïa ki surok bad ki ïew. Mynta ka sngi ki dkhot ka CoMSO ki la pynlong ka jingïalang ban thang tyngshop ha kylleng ka jylla. Ki katto katne ki jaka ki long ha Khliehriat, Jowai, Shillong, Nongpoh, Mawkyrwat, Nongstoiñ, Williamnagar bad Tura. So you want people to come out? No, no, no. Huh? So tell me now, what do you want? You want people to come out? Huh? No, no, you cannot. No permission, no, sir. No permission was given. Okay, don't get. See, you have to understand things, yeah. You have to do things legally. You guys are from Madanrting? You are young, young. Where did you come from? Tomorrow, KSF, KSF. Where? KSF. No, where area? Which area of Shillong? Madanrting. So you guys go back to Madanrting. Go home. That's why we're working on the way home. No, no, no. See, this is not. You have to understand. No, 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 no. See, you have to understand. Then we will have to arrest you. If you will not come by the law, I'm saying, the law says you cannot go like this. It will be declared illegal. We want ILP! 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 Kumba i Kong Agatha, ha kaba ngi la sngewsih shisha ïa kane ka jingleh kyndit kyndit jong kane ka sorkar kaba mynta hapoh ka jingïalam jong u Amit Shah, jong Modi, ryngkat u Amit Shah u Home Minister. Bad kumjuh ruh nga hap ban kynthoh ïa ka MP jong ngi na Tura seat, ha kaba i la ai ka comment, ïa ka jingkynthoh kaba pynjem rngiew, pynjem tdong ïa ka jylla baroh kawei. Ha kaba ngim shym poi pyrkhat, ha kaba na ka liang jong i Kong Agatha Sangma, i la pynpaw lyngba ka Time 8 TV, National TV, da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong i ki paidbah jong ka jylla. Ha kaba ngim shym poi pyrkhat na ka liang jong i, in shu leit ban ïa consult bad kita ki myntri jong ka BJP, lane lyngba ryngkat bad u Amit Shah bad u Modi, khlem ïa consult shuwa ïa ki paidbah jong ka jylla. Ïa ka CAB 2019, na ka liang ka jong ngi ki shipai jong ka Hynñiewtrep, ki khun ki hajar jong ka Bri ka Hynñiewtrep, ngin pyntreikam jubor ïa ka Inner Line Permit ba ngin ym shah ïa ki bar jylla ba kin rung ha ki mynsiem ha ki phalor ki jong ngi. Phi ïa mynjur ne em ïa kata? Lada u Governor u sngew ïa lade ba u dei u nongshna aiñ, balei un ai da ka order ïa ki 60 ngut ki MLA jong ngi ba kin shong noh, un shna aiñ hi na bynta ka ri ka jong ngi? Ngi nang mut ba u Governor u dei u nongsaiñ, hynrei mynta u kylla long u nongshna aiñ ynda u poi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kine ki dei ki dak ki shin ki jingshah ñion ka jaitbynriew jong ngi. Ha kito ki por ngi la ïoh ïa ka nam ba uwei na pdeng ki khun jong u Purnul Sangma ba la khlad noh na ka sla pyrthei, u ïoh ïa ka nam u hero ban ïakhun ïa ka CAB. Ynda mih pat ka CAB 2019, mih sa kawei ka hero kaba kyrshan ïa ka CAB hapoh jong ka Lok Sabha. Na kajuh ka longïing mih lang bad ki angel bad Soitan ban ïakhun ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi nang pyrkhat ba ka Akatha ka don ha ka liang 83 ngut. Hynrei ka Akatha pat ka don ha ka liang jong ka 293 ngut ki vote na bynta ban pyntreikam ïa ka CAB. Hooid, ki lah ban pyllait ïa ngi namar ngi la don ha ka Sixth Schedule area. Hynrei dang bun ha ka jylla ka jong ngi ki jaka ki bym pat don, ki bym hap ha ka Sixth Schedule area.